ke KSU East Giant Hills District Unit aga khatnya utrik uni bunai dalai pet ko ye airport wadale achnong lai long bayo emin se ne ki sodli gi chnong em khapot ki wa kan thup ya lejri la halen huroi wa hengeria ki em ha East Giant Hills ye ni de le perkhat ye wan sia percha ain ki wana Bangladesh po gari wa ye wa ju em imin so man sna mo yo terkai nei yang ki wa chnong de pentip ki wa hado kan ni ilong iman ha ki ni ki thain khapot dang mani ibo biang tang wara jinjar don hi ha ga khayi beten ki KSU Hingeria unit bentip go wa ha chnong Hingeria ki BSF chong gi ha khapot tang wa se parisrok ibu cengai kam wale 100 kilometer ibu pun suk ipsia to kinong Bangladesh wa de em lagi bru gi man kam dalal ki wi rap ya gi wana Bangladesh asan de la ga le opet ya gi BOP huroi wa lai long wa de chem le wa gi he BSF QM ha gi ta gi BOP chpa wo lai pet ye airport nei liang wa he BSF le khana wa do ate gi opsia wa de khana wa jo em gi dalal gi wale ya ini kam yo pum sia bru na Bangladesh wala da chem daw le kat kam ka anya ki nei liang ga sain da rai ka le o hier sa chi kat tu kat ni gi chnong kapot nandu ga kuliang dunaskor dona omblo amperdet hai wa gini gi chong to gi wala ba gi wana Bangladesh opsia dewa ya luti gi dalal Akabaya bat kenaka kam keba nakaliang ka KSU Clariat Circle mo ka East Giant Hills District kala wan ban yu kejat haka senong jongi men step te nilai yo banya tai ya thir sani halor kenaka kam ne market kum ke jingwan jongi ki wan ban ai men sim mingi kum ki senong ki basyong apo ka border area te ka biadai bat kanen nakaliang jongi ka dorbar senong ru mila perking ya kenaka jinglong jingman apo Bangladesh te nakaliang jongi ka dorbar senong ngim island Niki dekhar Bangladesh kin rung bat kin tur sepo uput usam jongka India. Tenamar kata ngi airu ke jingyara yaki BSF ki bapej bakmi ya ka boda kila tresitom na kapor sekapor ban perking khamtam hakini ki sngi ki bamenta ki ba don ke jing huri hura po Bangladesh na kaliang ki BSF kila ai ke jing penyor pha hakabiade bat kenika boda kejongi hapo ka area senong jong senong roi ting ai khublai ki BSF leng ba ka jing trai bat ka jing perking kejongi adu baki nong Bangladesh kimla bandrung wat sajan jong ka fencing jong ka India tengam don da kumwei pat tang kine ki kantin ki ba khandiat ngai ka jing kit bok kit riang ki BSF ni ka dorbar senong bat ya ka KSU East Giant Hills hibarok kawai ka bala simkhia ya kana ka kam te khublai sibun bakinang ya sakman to nongkong nang shop nga kumurong ba sinong jong galejri nagaleng jong aro pan paw ga jeng sa mo ga jeng ai khublai ya ka seng KSU East Giant Hills district mo kabalawan mahne ka sngi kan nyatrik nagabanta ban yatay sani ha ka bade bat kan ka kam ka bangi yo i ba ka don ga jeng ya umsnam cha kari Bangladesh te nagaleng jong iro ni tas ngokumen sibun moy ke jing ai jingmut jongki namar bakane ke jingwan jongki kelong kum ke jing ai mensim naga banta ban pitlem ya ka banta kari ke jongi ban light na ganu ke jing sngosi te naga leng jongi ro ka sinong lejri aga jing trai lang bat ki sinong ki thau mo ki BSF kamtam ki ba de ki nong yada yangi ki kaput ni pun pau jeng sengu ikiru namar ka jing tresitom jong ki met bat sngi kantam ka jing duty jong ki badan bej ha ka badar na ka banta banjang ada yangi ka jela jongi kumju ya kari hibarok ka we te ngai khublei ya ka KSU sisin par kumju ra ya ka kumju ro ya ki border security post ki ba don hane ha badar ban yada yangi kum kinong song jong ka jela bat kari tanggi ni kentin ke kendiat seban ai khublei sibon te ngi kwa ban penpong ne kendiat ban kaliang jongi kum ka KSU East Giant Hills District Unit rengkat bat ki nong ki kam jong ka sang hi borok kawai menta gasni ka khat new trik jong benai Agos mentau senam arpo sau ngi kum ki khat jong ka KSU ngi ban wan hang ni ha kasnong huroi
te mene kapor bangi wan ngiyok bani shong jinglang bat ki nong ilam shnong ke bangi lekot ngil aju tip lang ba ki chithi sa ki sau tli ki dorbar shnong bagun thup ya ka shnong hingaria ka shnong huroi ka shnong lahalein bat ka shnong lejri te hakne ka jinglang jongi hang te ha government LP school hang te ha huroi ni wan hang ni khnang na menta ka kunrum keram ka jingjia ka jing umsnam ka bami hang te hapo ri Bangladesh te menta ngi don hang ni hapa ka border fencing ka international border ka India bat ke Bangladesh ngilio ban ya thir ya tai mane ha ka jinglang ka jongi hang te ha huroi bat na kalyang jongi kum ka KSU bat kumju ki rang bat chnong ni ai ka jinga trelang bat ka jinga snok tilang namar ketika jingjia hang te ha Bangladesh ka wanra ai ka jing chongsir bat ka wanra ru ya ka jingma yo le si ba ketika jingjia ba ketika jing umsnam hang te ha po Bangladesh kingdom kinong Bangladesh ki ban yo ban rungtu na kini kisnong ki bodon hakaput jangka ri Bangladesh tengi snong kemen banong bana kaliang jong ki rangba snong ki sau ki dorbar snong ki long ba na kaliang jong ki kum ki dorbar snong makiru ki klam ailat ki peingor bat ki pei husiar ya kene ka jinjiang te Bangladesh ba ki mailat hi darele ya ki khar bangla bikin yo rung sipo upur sam jong ke India bat sipo ke jela ke jongi tengi snong kemen banong ba kene ka jing trelang jong ki dorbar snong kawan ra ru ka jing singai nungkong ya ka snong ka thau jong ki bat kumju ya ka ri bro ka wai te tang sumi namne na ka jinglang ka jongi hang te ha po huroi milio ru bani shong jinglang khendiat minute bat ki BSF hang te ha hang ne po la haleng te ka jing shong meeting bat ki BSF ha ka hang te ha kam BSF ha la len na kaliang jong ki BSF long ba na kaliang jingi mentang la perkin tangai kerkum ka jing tha jong ka sarkar pedang ba kinamalan dalele ru ba kinong Bangladesh kim yo bandrung cepo upur sam jong ke India bat kerkum ka jing thu jing ki BSF ki ong ba hadu menta ka jing shong suk song san hakini ki jaka kalong menta kampon dot kono ka jingja kampon don hi kono kata ka jing thumu rungtu jong ki khar Bangladesh cepo kar ki jongi namar ki ong ba na kaliang jong ki BGB ki border guard Bangladesh ru na kilio ya ka order bala don menu borung na India sha po sari Bangladesh ki pertar tin la kim sangap kita kinorung ki haban ai bet da ki haban set bet da kuli tene kaliang jong kinong Bangladesh ru kini ki BGB jong ni kilio ya ka order na po sarkar pleng ki ong ba la don menu na kinong Bangladesh ki bandrung sipo ka ri India lang ba kini than kapot ki kini ki BSF jongi kilio ya ka order ban siat ya kita ki bawan rungtu te hoi habang yo ban snyo kita ka jing ikan ban yutai bat ki ni so thu ba ka jing song skan hakini ki jaka kalong dang biang menta kampon dot gono ka jing huri hora tene kaliang jong ni kum ki isu ni pelpau beling wan hadu hang ne habo border fencing namar ngiru ngidon ka jing snyo khia bakrao menta kata ka jingjia hari Bangladesh namar yo le se lada tang da ki katu kan ngut kin yo ban rung kawan rai sai ka jing ma ya kari bat ka jai pandiu jingi khamtam ne ka jalami khaya khamtam ya kan ka than east jan jai district ka jongi te kam mau phi ba ha ka tu si khalai tarik ru aswa bingin wan chene la pentip ya audisi east jan jai ba manta ka si khan yo tarik jong ma kos apho opsau in lek banjuri ya ka snong hingria huroi lahaleng lejri bat sekene ki thain border fencing te hoi baling snokya kum ong mane kerkum ki lat pathai khobor ba ki social media po ki YouTube po ki WhatsApp po Facebook POE ba nangte na ki thain dau ki khar Bangladesh da ki spa ba ki hajar ngut ki mut ban wan trung jubor chipo ka jala ka jongi andre kumba ong na ki nong ilam jongi ki ba nanang ki ong ba ka ngimoy lat dagle ya ki Bangladeshi ba kin yo ban shong na balong aslum ya ki ka jala ka jongi te nakaliang jongi kum kaseng na kata ka jing sukhia ka jongi ngeman si banwan sikni ka jaka ban slok bat ka ba chnong bat ki nong ilam chnong
ban selok bat ke bang kini ki BSF ki badi ki security force jong ka ri jongi te hadu menta ni song tanat ban ong ba keempat don kanu kata ka jing ya rungtu namar ka jing perking jong ki bar pahara bat kumju ka jing perking jong ki trash nong ta ka jing tray ki dor bas nong kublai sibon tang ka tahi ka message nak liang jong ka KSU